kublai pi parlok be na ka channel jungi ka don Bosco Media Network ni kwa ban IP ka to ni ki updates halor ka ka World Youth Day kumang tip na ki lak ki million ngut ki kana samla kin ya lumlang hapo Lisbon na ka banta ka ka World Youth Day ka ban sedang nadu shitarik u Agos bat hadu entu tarik u Agos tiha ka shitarik jong ubnai Agos kendon ka opening ceremony ka opening mass ka ban penbenta da u Cardinal u Patriarch jong ka Lisbon u Manuel Clemente ti ka mas kang sedang hapor new bejijan mid ha meeting hill hapo Lisbon ha kalai tarik pad nadu ka por san sau pusan jan mid hapo meeting hill hi ka jaka meeting hill kadai kadon kajing pediang burom yau kwa bakhoi lagi kena samla mo kadai kesin ka benengkong bagi kena semla kini ya kendu yo pa bu khu yo pop but kani ke ya kendu kan long kum ka festival mo ka festival but ru ha kaju ka por kan long ru ka jinya kendu jong ka jin duai ti kidon kini ki atli ki dimension ka bangi ong haktin pareng ka jin duai ru ka jin le kemen ti jayu ha kan ka sengi kendon ka cultural programs kendon ka jing duai kendon ka jing ya kren jing ya pelu jumod mau ukupa bakhoi lagi kena semla kila ban keli jing keli ya ukupa bakhoi nang ta ha ka sau tarik pe ja ka sau tarik ka ka sengi ka bakar pang ba ka sau tarik ke ka lenti ding pna ka lenti ding pna ka baki kena semla ki ya daki pau kilometer harangkat balu ukupa bakhoi rangkat bapu Francis di pe ja ka sengi alada kalong ke iki bala ngin presyang ban yaj rengkat begini ki pilgrim rengkat begini ki kena semla ha ka jihel enti ni pena jengki na ka wei ka jaka sya ka wei ka jaka na ka wei ka station sya ka wei ka station ngin ra iki ni ki gadget jungi nang ne iki ni ki tiar kita jungi nang ne ngin dan bok bangin la ban yo ya ka internet ke bebiang kenang bangin la ban transmit live ya ke aka ke balaja lem kum taru ngin presyang hi ban yo ki source ki information na ki wei ki media ki badan lupa hapo Lisbon te kata kadai ka South Ri jung Agos ka sengi ka ba ngidei ban but kerpang ban yu enjayu te ka san dari pat kadon ka vigil night ka night vigil mo ka ba ki khana samla ki padar ki sister ki bishop ukpa ba khoju ki pek mit baro shimit ki pelut por ha ka jing duai mo ha ka jing duai ha ka adoration ha ka jing mani ka sacrament ba khoj but kijinya duai kijinya ruai in presyang banle live ya kan neka event ru di hakan ru tarik kumong ipi ke sengi bakhadu jong ka World Youth Day haba ukpa bakhuj un pelong ya kamas bakhuj bat un ya kenduru ya ki kena samla un ya kenduru ya ki volunteer shwabun lek pai biang sha rum di kumang ong ne jayu ha ka ar tarik jayu ha ka lai tarik mo ha ka arteri kindon kini ki stall jaka ki bala bu lupa na ka benta ki kena semla kum ka stall jong ka vocational fair ha baki kena semla ki la ban le rung shikini ki kamera na shikini ki jaka ban sngap shpang ga jing khot jong blei ka jing khot ban long lang do ka jing khot ban long nong hikai ban long engineer bat kum ta ter kandon ru ka reconciliation park ka e kata ka jaka ki ne ki benta ki ba kilingdo ki don mo ki bishop ki don na ka benta ka sakramen jing penyusuk kaneru ki don habaro ki sngi nadu ka artarik hadu ka santarik ki don kini ki reconciliation pak ki ba ki briu ki la ban lik penyusuk ki samla ki la ban lik penyusuk ila de lang ba sakramen jing penyusuk ki youth festival baro ki kena semla ki la ban riam ki traditional dress jungki ki riam ki bej jungki kin ruai kin shat kat ba ka por ka sha mo ti enjayu ha kitu ki por ki la ban ruai ki don ki jing kren ki don ki exhibitions ki don ki drama ki jing shat mo ngi pimene but the kum ta ter kendiat hawai ka anthem jong ka World Youth Day ka don po YouTube pila ban sngap na YouTube ya ka kentin jong ka World Youth Day team la tho dei father How Paulo Vaz but ya ka music pat la tho dei Pedro Ferreira but
la penbit penbiang da Carlos Garcia kandiat halor ka history jong kini ki World Youth Day kajing ya kendu jong kini ki kena semla las dang ya kini ka World Youth Day ha kajing shisha da kupa bakoi pup John Paul Baar haus nem shi hajar kendai spa proposal lailak ngut ki kena semla ki ya kendu ya kupa bakoi kalong hapo Rome hapo Italy Teos nem shi hajar kendai spa prapenyo kalong hapo Argentina hapo Buenos Aires bad laong ba kumba kendai lak ki kena semla ki ya lumlang harangkat batu kupa bakoi pup John Paul kabalai pat kalong hapo Santiago de Compostela hapo Spain ma haus nem shi hajar kendai spa prapo kendai kalong ho benai Agos hakba guman drulak ngut ki kena semla ki wan shimbenta Teos nem shi hajar kendai spa kendai puwei pat kalong hapo Poland haus nem shi hajar kendai spa kendai pulai kalong hapo USA haus nem shi hajar kendai spa kendai pusan ka World Youth Day kalong hapo Manila hapo Philippines haus nem shi hajar kendai spa kendai penyo ka World Youth Day kalong hapo Paris hapo France nang da haus nem ar hajar kalong biang hapo Italy hapo Rome haus nem ar hajar kalong hapo Toronto hapo Canada nang da haus nem ar hajar san kalong hapo Germany pikan mau ba haus nem ar hajar san kalong hapo Germany haus nem ar hajar pra kalong hapo Australia hapo Sydney haus nem ar hajar Kuwait kalong hapo Spain Madrid bat hang ne laong ba kadon ki kena semla ki bapoi syakane ke jaka ki long ar million ngut nem ar hajar kat lai kalong hapo Brazil hapo Rio de Janeiro bat haga kane ka snem ru kumba lai million ngut ki kena semla ki poi syakane ka jinya kendu haus nem ar hajar kat ru kalong Poland hapo Krakow hapo Poland tangta haus nem ar hajar kat kendai kalong hapo Panama City hapo Panama hi bat hang neru ki ong ba jan kot shi million ki kena semla ki poi syakate ke jinya kendu bat mentau snem arajar ar pulai la expect mo kumba 1.5 million ngut ki kena semla na shispa san poi tli ki ri kin poi syakane ka jaka kendiat yo le se pi kwa bentip sepang ka balang hapo Portugal mo kumbala ai ngi hang ne hapo Portugal ki diocese ki don hadu art poetry ki parish ki don hadu sau hajar lais pa perpoteli ki rengai Katolik ki don hadu kendai point shispa prapulai million prapo persen naka total population hapo Portugal ki dei ki Katolik ki bishop ki don sau po lai ngut ki diocesan padar ki don ar hajar sanspa sau pulai ki riuniam ki padar riuniam na ki seng baper ki don kumba kendai spa nyo ngut ki dikon ki belong permanent dikon ki bam kwa ban long padar ki ban kwa ban long dikon dek ki don lai spa ndrupo ngut ki kena seminary mentau snem ki don du sanspa sanpuei ngut ki hospital ki don sau pu sau teli ki healthcare center ne ki dispensary kumang don mengishane ki don shispa santeli ki orphan ki jakabari ki kun swet mo ki don nruspa nyopo arteli ki ying na kebenta ki ne ki bela temen bat ru ki bedon jingduna ki don kendai spa kendai penyo teli bat ki group ki baper ki seng ki baper kum ki seng samla ki seng kente ki ne kitai ki seng rangba ki don aspa san pusau teli ki school ki college ki don hadu praspa saupun nyo teli hapo Portugal ki media ki Catholic media jungi ki Catholic publishers mo kum ki kot kubor yang Kristen jungi ki magazine ki don kan nyo teli dan da ki kot kubor Catholic ki don chispa kan dai pusau teli santeli ki dei ki bami man lakasngi saup nyo teli ki dei ki bami hisin shi benai hisin shi tayo but ki radio station ki don hadu live pusau teli te kedi kito kat ne ki dei ki information ki ba ngakwa ban tip sepi ki kena
samla kamtam ki batrang ban poi shepo Portugal Henry na kadau mo ki babun pimla ban poi shitei te sapej ya kana channel jungi ngin pentip ip ngin penmena ngin pen ep ki baja po Portugal knang ba tetapi sim benda rengkat ben ngi rese piru kalong kumba pidon po Portugal hi namar ki information ki mangin IAP ken long kumbaja hapo Portugal te tangkum ta hina kaliang jongi kadang Bosco Media Network ngi ai ka jing kublei ya pi ber kam tame ya ki balor jongi ya father provincial ya ki council members ki balai sha ngi bani shimbenta gane ko wal yude berkerpang ya ki nong penya jong ka wal yude ya kwa bu ko yu Francis badi QA ki ba penya ya gane ko wal yude ki bala khot som bhai ngi ru ban long ki member ki member jong ka media ha gane ka wal yude te tangkum ta sai sin kublei shibun I love Meghalaya blei shibun